Khubor ka Pyrthei TV. Lawan Rashapi taka Good Shepherd Educational and Charitable Trust. La I admission nagam taka MBBS, BDS, BHMS, BAMS bat QA. Bantip kamania phone haki number khandai nyo sao san hnriu pranot bat khandai pra hnriu lai san ar hnriu iwe khandai pra. ALS, India's premium IAS coaching institute since 22 years, proudly announces face-to-face classes. Now, study from best IAS mentors from Delhi in Kylleng. Admission open for IAS 2024 attempt. Register for the orientation on 4th August by visiting MIIT campus Brookdean, Dhanketi. Batch begins 7 August. Book your seat now. Call 8257-865-257. Haka Tarik Nailar aza apulai ka kunhun changka North East Students Union kilale cha Manipur ban pet daladi ya ki jing e ki pat ba nakada ko jing kan an hapreng ki atli ki chat benriu haga Jylla kabala ne mentala lai benai marsan poi ha Manipur kinangalam changka neso kilale jingo ya ka relief camp ka basa ki Pyrthei ka badan haga snong moirang nang ta ha Bishnupur district ha Bishnupur town but ha Ideal Girls College ka badan ha Impal. Kilayo banyakren bat buon ngut ki Pyrthei ki bahachura Chanpur kang Pokpi bat hateng Nopal district. Kinangalam kaneso kilalap bahagiti ki kam kilan kilong kami ki khlong ki khna bat ki temen. Hagasngi ka babur ka kunhon jo kaneso kalami na Impal banlet cha chura Chanpur da ka bayat lenti lingba bon teli kishnong bat kilaham ban ya lingba kishnong bakan jar bat sertap leki bor pahara. Haba kilapoi ha chura Chanpur la pedang sngom hayaki ha kashnong kangwai da kinong yalam jongki Kuki Students Organization Zomi Students Federation barki wei parki kunhon kilale jungo yaki relief camp basa ki jat benriu Kuki zo ki bala pen na Impal na Bishnupur mat na ki wei parki district hang neru lalap baki jakasa bashipor ladap da ki kenthei ki khna barki temen. Hagapor jan metpan kinongyalam jongka nesu kilai kendo yaka governor jongka Manipur bat kila IT yaka kajingtho baka governor kan pinpoi sha menteri rangba adu kari Narendra Modi. Hagasngi ka balai pan kilai kendo yau menteri rangba ka Manipur Ubirin Singh bat hadien kata kilai kren shekila pathai Khubor ha Impal. Kanesu kalalap bakidan daki hajar teli ki kam bala pensa yaki jat benriu Pyrthei ber ki jat benriu Kuki zo. The Catholic Association of Shillong kalawe rikinong shong shnong jong kanong ba Shillong bat kumjuru yaki para bangen jong kabalang Catholic bat iki para bangen jong ki kenhun jat niam ba per ban shimenta ha ka peace rally na ka benta ka jingsuk ha ka Jylla Manipur ka ban salong ha ka santering jong benai Nailar Arhajar Alpulai kaban sedang nado ke Porsche Pobji Menstem namadan Yaurang Hem bat sapenkut pan Hadon Bosco Mini Stadium lain kra Shillong. President ka association uba JA Lingdo haka jing kran bikila pathai Khubor ulai thu ba haka ni karali an sapuli ya ka dorkhas ban sapha sha ka president jongkari ka Draupadi Murmu lingba ulat ka Jylla jongka Meghalaya Uphagu Chauhan bakan tuklar lem halor ka jinga snam bat ban rabiang ya ka shongsuk shongsan ha ka Jylla Manipur kipulit kila penjur ya ka jing pahara Mahdev khola hadien bagi dekat jongka Khasi Students Union Laban Circle kila hiar jurip ya ki yeng balashna bean ha ka ni ka chaka ka jinglet jurip kalong tang hadin khendiat kanta baka KSU kala IT da ka jingtho show principal chief conservator of forest URS Gil mandawa ya ka tlat forest baka daiban kendang naphang ya ki briu ki bashusa bean ha ka ni ka chaka ka barang hap hapo ka jingpet jong ka tlat forest ka Federation of Khasi Jaintian Garo people kalai kendo yang menteri ka tlat animal husbandry uba Alexander Heng ban penpau ya ka jing persha ya ka jing thmu jong ka sarkar ban penkinria ya ka petrol pump ka badan hagathan Anjali sha apa Shillong haga jing kren berkila pathai Khubor president ka FKJGP Upper Shillong Circle usamla kitbok lang nong plang lai thu bakla don ka jing ne jurip sub haprenki officer jong ka tanan veterinary berkitra jong ka petrol pump kabadan ha Anjali ya ka jaka kabadan ha Upper Shillong. Hendrai lokran shai baka FKGGP kamsha banwanra ya ka tiga petrol pump sha Upper Shillong.
Kasamla Lorenza Songtiang kala syajit ban mi khaman yakari India Shakalumpung yalekai Prang Christian World Combat Games kabanlong Riyadh Saudi Arabia hau benai risau hajar arpulai. Haga jinga krem bikala pathai Khubor haga Tarik Nailar hajar arpulai kasamla Lorenza kalai thu bah haga Tarik Nailar hajar arpulai. Kan sami ban lechat Thailand bakan pentibit shu yaladi hashwa bakan lecimenta Shaka World Combat Game. Uba Mineral Bonds ubalong MLA jong kanong po constituency ulai lum ya kajingalang ya kinong mi khmat pai ba kinong yalam niam bar kinong sanshar shnong bar kikenhun seng bhalang ha circuit house nong po ban ya phlia jingmun na kabanta ban wanra ya ka shong suk shong san ha ka them ribhoi badru ban pen khre lepa ban tem ne ki no gijinga kan an ni ki huri hura ki bala ban mi ha ka no ka por kawai nakidaw kabala pelong ya kanika jingalang kadai na marba ka them ribhoi kadi kawai ni district kabajur bha ka jinga shong khle ki jai ben riyo ba pher ka ribhoi boxing association ringkat ba kamikhalia boxing association ken pelong ya ka rensan ya ko bekura kabala sngi ya kabala tip kum ka BFI East Zone Elite Men's Boxing Championship arhata apulai hamaran yalekai hakur kalang bhoirumbong ribhoi district kaban sedang haga khatnyo berkut haga khakhnai trik benai Nailar arhata apulai kajing pen khre na kabanta ka te kalumpung yakura menta kalaya shashan la antat ba ka jinglut haga ni kalumpung baro kan poi shaka phralak tengka ki Khubor na kaleng ki benta jong kari Menteri Rang Ba Aduk Kari Narendra Modi ulah takran ni Kylleng Persha ki bala ai kerteng ya ka kunhun jongki da ka India. Bat ula ong ba amdei ban khat India ya ka kunhun jongki. Hendrei de ban khat no da ka Gamandia ni ka kwan mentoi. Modi ula ong ba ka jing ai kerteng ya ka kunhun jongki kum ka India kam dei setia ka jingmut ka babha. Hendrei ka de ka jingmut ban luti ya kari. Ulah takran ru yang Menteri Rang Ba ka Bihar ubala lej ban yaso bar ka kunhun Kylleng Persha. Bat ula ongru ba Nitish Kumar dei ban long Menteri Rang Ba na marba ujob tang khandiat ngun hendrei ka BJP kala pelong Menteri Rang Ba yu hendrei menta salia ban shet ya ka BJP ka yeng darba jangka Raja Sabha kala manjur ban pelong ano ya ka Advocates Amendment Bill hazar arphulai Menteri Ketenan an jangka Sarkar India Arjun Ram Meghwal ula ong ba ka kamya sai an kadai ka kam ka badan buram But amdei ban island yaki kam jabo hakani ka kam. But dei ban penshitam ru yaki bale akumta. Lingba ketika an la island yaki judge joki high court ni district court bakin pet yaka ka badan kam ban le. La dadan kino kinong ya sai an ki badan hakathub jangki bale be an. Amdei ban sha yaki ban rung ha phalau jangka court but la dadan ki bale persha kin sha set patok lai banai harengkat ka kuna. Ugirish Bharadwaj ulam mudui da ka PIL cha Delhi High Court man persha halor ka jing ai kerteng jong Kylleng Persha ya ka kunhun jong ki da ka kerteng India. Ulaong baladat ban mudui Shaka Election Commission of India handai kam shim na le AA. La khmilanti bashen ka ying bishar ka satyan bishar halor ka te ka PIL. Ulat ho Shaka ying bishar ba ka jing penan kam ya ka kerteng India ka kta ya ka buram jong kari berkadai tangka buj ban yo nong hakasan Pyrthei. Menteri Rang Ba ka Delhi Arvind Kejriwal ajing menjur yaki art khanda tligidukan bakin pli baro art pusau kanta miet bat sngi. Kejriwal la ailat yaki tligidukan bakin pli baro art pusau kanta khnang bakin la ban aikam aijam yaki babun ki samla. Bat bakajing shakriru yaki beriu kan ya kan yeng hakapol miet ha Delhi. Haduk mentau Kejriwal la ajing menjur haduk sanspa sanpu art tligidukan bakin pli miet bat sngi ha Delhi. Kiladan hadu nyau pen lai pholak ngut kinong thep wut ki pala palat yaka prapos nem karta Madhya Pradesh but sau pen prapolak ngut pat kide ki badan jingduna department barok khot ka wut jongki ka kot hadu khat ar pen chi pholak wut Ndrei hak election house nem ar hazar khat pra kidan tang 10% ki bala pendep yaka hok jongki man thep wut but hakate ka election amshim ladon ka no ka seng san Pyrthei ka bayo bun pat ban sanshar marway Kumta ka Election Commission kalayo baka vote jong ki bala palat prapos nem karta baka vote jong ki brio ki beduna department kala banwanra ya ka jingkala menta ka Election Commission kala island yaki bakin yo ban thep vote no na yin klem da don kam manlen chiki jaka thep vote kumba south pa ngot ki Jylla kala mi no na new district na Haryana hadian bakala mi ka jingakan an
Khubor na kita ki ba Jylla kidai ki bana West Bengal na Bihar bat Jharkhand. Kila keno ba kidon ki brio ki bawan ban berngem penyam bat ki ba berngem ru balada kimmi kin thang ya ka jaka sa jongki. Kita ki nong bala kila itu ba menta kin mi no shwa bat kin sawan biang anda la kham jai jai ka jinga kan an. Kidukan ki hotel kila khanglut ha Gurugram na kada ka jinga kan an. Ki Pyrthei kila Khubor bat rung jubor ha ki artli ki police outpost ha ka sngi palai ha Bishnupur district ha Manipur. Kila luti ki suloi bat ki kuli jong ki pulen. Uwei pulet paharau la yap ha ka te ka jingja ha kotok ha ka jinga siat ha pareng ki Pyrthei bat ki pulen. Ki pulet kila pentip ba ki Pyrthei kila Khubor ha Kylleng Phabi police outpost. Bara Thangalawai police outpost jong ka 2nd battalion jong ka Manipur armed police bat kila ra bonteli ki suloi bat ki kuli. Ki pulet kila itu baki Pyrthei bakan thop lang ki kenthairu kila persang banluti ki suloi na Hegang police station bat na Sigajamai police station hendai kimshim la yolan. Kila dan kajinga siat ha pering girunar bat ki pulen bat ha kajinga siat kila dan arwat ki bala kelon yam uwei udai pulen. Ki brio ki basang ki basa ha ka weka housing complex Hanoida kila yakhi ban persha halo kajing yam jong ka weka temen na kada ka jindukut jong ka lift ka bala hap na jong ha dukhandau. Deki spa ngut ki brio kila mi bane shimenta ha ka tega jinga ki. Ka sarkar kala pha bun ngut ki pulen ha ka tega jaka ban pen bakan mi kanu ka jingja ka basngosi. Ka Sushila Devi kadi ka temen ka bah nyau pusan snem karta ka basa ha paras tiara society bat kala yam na kada ka jingdukut kensan ka lift ha ka por bakadang don hapo ka lift. Ka kunhun ki runal ke beransan ngut kila luti ka pisa sau poin san lak tingka na wei nong ram ubanang kit so sao ban let chayau ka badan Hachitu district jong ka Jylla Andhra Pradesh. Utay nong rap ubala tip kerteng kum ulo ka raj udang kit so sao ban let Shapala Menaru hendrai kirunar kila bom ye u dak bilar bia bar kila luti sau poin san lak tingka. La suba ba ki brio ki bakerni ban di drugs. La pin kit no yote nong rap Shaw hospital ban Shah Sumar. U Governor jong ka Punjab ubadairu administrator jong Chandigarh uban Warilal Purohit ulapan mi ya ka hukum ban sange shwa shipor ban shet so saw ha ka jing sa jong ulapan mi ya ka ni ka hukum kum kadak ka jinga dan bentalang berkipat ba nong shong shnong ka Punjab ki badan hapdeng ka jingjinjar menta nakada ka jingki udor palat jong ki marbam ulat ulapan pau ya ka jing sngo khia na marba buon ki long yeng kim yo ban bam so saw nakada ku jingkiu dor palat uso saw menta kasnam kum taw laong bahaba ki brio kim yo ban bam uru un sange ban bam so saw lang kumbale ki ba unong thok poetry na Assam u Abhijit Sarma la yo ban rung hakathup jong ka Ruth Lily and Dorothy Surgeon Rosenberg Poetry Fellowship ha United States u Abhijit uday na Dibrugarh ban menta la yo ban rung ban puli ha ka creative writing program ha Georgia ha ka 2nd year PhD. Uday tang mau bala syajin na India ha ka thup jong ki khat arngot ki melung ki bala syajin bat baro khat arngot ki bala syajin kin yo ya ka song pisa bakin pinjanai shu ya ka kam jong ki. U Abhijit la pendep ya ka MPhil degree na Dibrugarh University ula pendep ya ka graduate ha ka English literature na Jagannath Barua College Jorhat bat ya ka master degree na Dibrugarh. Nginya phaimentash ki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Pyrthei. Nadu bala khi kathma pedeng ka Russia bar ka Ukraine kala jur bha ka jinga sho shi system ha Ukraine hadu bala poi uput baka dandru ka jinga penyap Shillong kada bade na marba kala ban plat ka jingjinjar ka jingkoden ka kamai ka jiru kambyang shu Khubor sarkar kila lap bakidan hadu lailak tam ki jingja ba pher ki bala mi na ka jinga nia Shillong ka sarkar kala shimmi kilat kilanti kat bala ban ajinga rap ikilong gieng khnang makin yo tang ka bai ba ka Russia menta kala pedrung sai ka Norway ha ka thop jong kiri ki bai le persha ya ka Russia kala bu kendon ya ka Norway bakam de shu ban bu nong tre palat ika arpunyongon ha ki office jongka ki badan ha ka ri Russia kamen shwa ka Norway kala be khatsan ngot ki officer jong ka Russia ki badan ha Norway bat kala keno bakiri ki nong sentian bat kum kadak kajing penhiar kepun ka Russia ru kala be shipawut ki officer jong ka Norway na Russia. U President berim ka United States Barack Obama ulai kenduk kerpang ya President Joe Biden bat ulama ham ru ya u ba umdai man kinsting ya Donald Trump wat lau dan makana ha kajing syak tian bishar ha ka kashri.
Obama ula kular yo President Joe Biden pa unyarap bat un kershanteli yo hak election president jong usnam 2024. Henry ula banjur yo Biden ba umde setia ban kentron yo Trump namar ba Trump udang klain bah bat kinong kershan jong uru kidang nyai ne bat President berim ke United States Donald Trump ula sat hok hayeng bishar ba dan benta AA hak jing thambor ki pai bhur ya ke US Capitol kapala long hak real trik ukula lengkot arhacar arpo hak por ba President Joe Biden umut ban lej bam smai kum President bathamai ke US Trump ula ong ba dan benta AA hak te jing thambor Trump ula sya pengan shirenjan ki mukaduma ka bakan thopru ya ka jingra tu jong ya ki kot kisla ki badan kam na White House shaying sa la jong hadin ka jing syaram ha ka election president Trump mentau dang pen kre banyak kun biang ya ka election president ka ban long house nam 2024 President jong ka China Xi Jinping udah president ubadunatam ka jing dai bari Mentau senam udang leit bari tang ASEAN ban adu senam arhaza khatlai hadu arhaza khat khandai ula leit bari tang khat Southien Hendrai ki babun pat kinong yalam nakari ke Pyrthei ki wan sha China ban yakendu yu ban yakran kam kran jam Mentau senam ladan hadu lai phunril tli kiri ki bakan thop ya ka US ka France bat ki weipan ki balawan sha China ban yakendu yu Xi mentau dang pen kre ban lej ashim menta ha ka jingalang jong ka BRICS ka ban long ha South Africa President ka South Africa Cyril Ramaphosa ula manjur ya ka an manit huno ya ka jingkren ka basuang lani ka sign language kum ka weni kitien ka balaban pendan kam haki office ba per ha South Africa khnang ban island ya gitu ki bamlat ban kren bakin yo ya ka jo ka jingmentoi kum ba long ki wei ka sign language menta ka long kum ka kitien English Afrikaans ba ki wei ki jat kitien ki ba ka sarkar South Africa ka ithu Weni ki samla puli ubam laj ban keren ubang umuza manana ubang khat khandai snam karta ubang puli ha Johannesburg ulai thu baka senjam baka sarkar ka lekumni kan yarap shibun e yau bandrong hak school ba bat unla ban pen urlong yaki jing ang no jong kile no Islamic State klapen bena ba unong yalam jong ki Abu Hal Hussein ulai yap no ha ka jengan an ha Syria ha plen ka ISIS bat kile no jong ka Hayat Tarik Al-Sham ha Idlib province Klapen benaru baya ketika kenhun jong ki menta nyalam dau Abi Hafsan. Ka ISIS ketika kenhun leno ka bashir khai bha ka bajusiat penyap bat krai kli yaki brio. Hendrai dei house nam arja khat nyau bakla sedang troino hadin bak shipa US kelai kunting ban pendu jat yaki. Kawe kalong kemi ka bana Philadelphia United States kala shitam jur namarba ka doktor kala kum inject bakla daka trichloroacetic acid haka plakun jongka. Haka cakaban inject daka saline. Kini kalong kami kabala tip kerteng kum ka Kristi kala ut pang bat kamla shong shut namar ba ka acid kala thang hapo ka met jongka. Kala mudui mukadma bandawa by lutksan na ka caka basumareka kabala tip kum ka mainline fertility kabadan ha Pennsylvania. Unong baruko insya aset patok hadu sansnem kenti namar bawla keren ben yau si Muhammad 6 lingba ka jing tho jong ha Facebook. Kabawla tho syapang jinga day hapdeng ka Morocco ber ka Israel Uzayed bokhu iba sapu prasnem karta ula syakrai penrem haka ying bishar bala pengan yu haka kendon bawla keren ben ya ka ying siem Utay nong Morocco de wasa hakatar bat masen yu jingtip bawla syak pengan kendon an ula delete no ya ka jing tho na Facebook bat ula delete sendan ru ya ka account jong Hendrai habau lawan pai syakari la jong ula syak Dikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mendangsngi. Khubelai.